Kirunar kiba amshim lala ban itu dur setia ha step jangka arpulai trik bejilio arjar arpulai kilalit ban prong tu bat penjap pen prai artli ki ying brio bat artli ki dukan marbam ki badan ha kashnong dom kse kashnong ka baha apo jangka maut ha rashan blok usor dar jangka kashnong dom kse uba karshan borlang hujan ulai tu baha kani kajing syatu kajing lot kalalong ka pesirkai ha ka ba kirunar nalor kila dep pantu kila thang dusman ru ikawe ka ying balalong trai do ba penshai lang marwen bat nalor ba omdan basyong basa ketika ying amshim ladon ba minsaw bat ula ong rup kani ka jingja kalong kasin ka beningkong ya kashnong ban syatu bat syathang ka ying brio bat lesu baru ba kani ka jingja kala bandai haki kenta pelip boarding halor kani ka jingja nakaliang jong sordar bat kidkot ke executive committee kilalum langi pat ba baro banwa jingtip Henry Kim Shim lalap yanu yanuru ki banashnong ki bala bandon kti ha kani ka kamtu kamthim bat hadin kani kilalit ban ujor no shikibor jang ka police station Mairang bat nakaliang ki pelit ka Mairang kila shimkhia ha ka bede bat kani ka benta bat marmar kilalit shakati ka jaka ban pelong ye ka jingthok kit ka bakham benya ha ka bede bat kani ki jingjia jong ka jing kuluk jong ka ying ko jong ka senong dok se jong ni ta apdang jong kini ki jingjia kalong ka ju ka por ki don adu sautli ki jingjia kumut ka wei ka ying ka bala kuluk to nata artli ki dukan kila sya pit na sya tu nata ka wei ka ying pada kala sya pit hi ka ju ka pom bar por imat ka de ka ju por na du ki ying ka ba sya thang nata to ka ying ka ba sya tu bat tu ki dukan te nakaleng jong aku mu sodar chnong te gila don ki paran chnong dang step kam sngi kam pada sai bha te gila wan si ying mat tip changa kum u sodar chnong te kum u sodar te ngala lechi te i ying i bala pluk mila don jing jingjia ya endang la le jang ta padeng yu i kan jingjia ten ha din ta ngala pha prata chnong hi ban tip yu pa ba no chnong kan jingjia bro khat te endala hadin ta padeng yu i poi se dukan ki dukan ga sya ila sya penjot ki dukan ru te ndala po ta la wan bing so ge tip lingaw sodar ba ka ying jong i pastor ru kala sya ka ju kom ge sya penjot te hak ta kom ban klin kum sodar sunong te ngala lum yu pa ban sunong ber khoj ban bisyar ye ki nong sunong po jong sunong te ban lap ge sisa te rei hadu ba nyala pendap ge trikam nong sunong te klem yo kono ka information ke tip ba dai mano penjot mano bale ta te halor jong ta kan rim te ne li jong sunong te ngila sium ya ka kaman wan tip no skibor balor ha police department te ngila wan ne police department ka bantaban sium ya ka bantaban tip na ka bantaban ka kam kan ya seprang ba nakaleng jungi kum khamtam kan jong sondar nong ru nga penrem juri jadi breu ki bale ya ka kam ja clear ka ba penja burom ki salang ka ba kata ya ki salang te nakaleng jonga te ki ta ki benta ma kwa ban ong report em hadu menta tingi lemdon kan ro ki subah nomor snow ru mila pasang ban bisyar wa dikin sunong bro khot ki thai basrang rei klem lap ro te klem dan kan ro ka jing subah po snong snong jungi te ka habde ber ki jing pit ying kum ne ka jing ayu ki ying kam ka da dei sin ban kom andai kila don ka dei ki jing ja jung ki tier snong to te kini ki por bala dep ki pat e to pa pi achi to kila don ki ta ki jing ja te rei habde ber kini ki jing pit ye ki ying penjat ye ki ying tempat judon kadang dek sin kom kane ka jing dia kala banjia hagi por hagi kenta ya plaj pintu kala ban dai kada arab je shanang adu men stap te namar bom dan mano wala ban yu i ta man ong ya ke exactly nama ban tu ta kala banjia hagi tu ke kenta ya plaj kising don jing em yang jongi tela pura ke senduk ki godres bat kiwe deh ki jing jing sat bara ku badan hi te ka total estimate ka hadu mentang 4 lak ban ra ong thikna dan rei la palat ya ka tri project la bandai bang hapo sila ngaji sisa kene ke ying jongi ka dan hapo dong saya dengan kum store ngatrai ko nong apo kene ka soyong dengan sa hanong besar temdan mano ru hi dengan sa sanong besar te kene ka ying isu khang tala te hanrai ha pedang jong kene ka por ka balaji aku net temdan mano ru sa le na kata ka daw le se ne nong tu sowan ban sim tubuh
Mana step ngayo jeng te por pra je ba la je kini ki ai bara. Jadi mang le jeng te pra je te por khandai je ngapa hi. Habis ada buat kane tanah kalian ke jonga akum trai ngala ujar pok sinong. Te ke sinong kala le ke badan kam. Te habis ada buat kane ke benta te nak kalian jong ke sinong te kala le hi ke ba dan kam.